Ni aku boleh fi barok kiba don hagani kapor i mani hagani ke Bible study jong ke balang ke ba i ban peteng pan ba di fi ru barok kiba sngap i hagani ke Bible study lung ba ke YouTube channel jong ke balang te syabangin peteng ni kum kejing pen kan mau ni lapuli ya ke gospel Yohanes kalau nong ke bakhat nyau nadu ko dekat ke baningkong hadu ke ba nriu dan hagata ke bangilade ban beteng susu dan rei nomor bakidan gijingseng ke silong rilom pastry ke ba jongki samla bat jongki rangba te lahab ban beteng hadu menta ke sengipat nomor kidan ki kam ki ba de ban pendap kum ko balang Tukum ta menta ke sengi nyo ban beteng nadu ko dekat ke ban nyau ya gani ke lenong ke bakhat nyau ke gospel Yohanes tung inya duai ko kpa jengi bah beneng ya ingo me try bo mela iPad dingi sesil kani galat banginya puli ke tin ke jongmi kum ke jing penlong de ke Bible study bang inyo ban syampang susu iki ki bala tho ke tin jumi bad bangi puli kumne ngidang beteng ye kani ke gospel Yohanes kelonong ke bakhat nyu ngidar pad e me kupa tu isnei ban pensyai gedonot ke jongi ye ki jingmat ki badan hakini ki kentin ki bangin sepuli kani ke por bakin long sisa kumbala tho kumbala ong hi bakilong kiktin ke jingim kilong mensim namar kata kenra tu ai ba kiktin ki bangin puli menta nak kiktin ke bakhu chame kinlong sisa try ki banyo banrung ha kedono jengi ban ai hangi ya ke jing penthamai namar kiktin jume kilong ke jingim bat kilong mensim try to kerkhu ingi na dong sidong ni ke por iwe piwe kat basngap ikane ke Bible study try na bangapa ni kini baro hakaketeng ke jong try but unang penim bi jengi u Jesu Christ amen tegani ka dekat ke ba nyau tatar henriwan puli tatar swa ngalapan pau ya kaketeng jome hakita ki breu ki ba mela ai hanga na ka perthei ki jong me ki lalong te mela ai ya ki hanga bat kila sumar ya ke ketien jome kedekhat ke bat nyau tatar puli menta kia tip bagi ki barok ki bamela ai hanga kilong nami namar kita ki ketien ki bamela ai hanga ngala ai ti haki kita kila pediang bat ki tip sisa bangalami no nami bat kila yangit balapha mami yanga nga duai na kabenta jongki ngam duai na kabenta kata ka perthai nrei na kabenta kita ki bamela ai hanga na bakilong ki jongmi ki baro ki jonga kilong ki jongmi ru bat ki ru ki jongmi kilong ki jonga ru te lapanan brom yanga haki tengam dan syu ha kata ka perthai Ndri kini ki don ha kata ka perthai nga te ngan sawan hame kukpa bakhuj turi pen em yaki ha ka kerteng jome ya ki bamela ai hanga bakinya long situli kumbangi ngilong tutu blin kurkhu gani gajing puli na khtin ka bakhuj jungu hoy ngilai pet ha tu ka ba kasien ka bakhaddu tu katayo bangi puli hadu dekat bandriut nrei kum kejing kertiang dien biang kani dekat ke bandriu kadai ke bau try Jesu dang beteng kejing duai kejing syau kpa hadin ba ulai kran bon ke bat kisenran kejing nadu balami na ketu kejing khawai try ke baningkong
kebangi pulih kelenong kebakhat lai tersiter kelenong kebakhat sau khat san khan riu borok kidai kijing kren kibakham kham kerpang kibau try jisu kren ni laki jong kisenran namar bakapor jung u banlit no nagani kepercayai kalajan baun saiti lade hagita kiban sasatnar pnai u bat hadien laisngi hajing tab hagasngi kabalai unsami pat nagajing tab bat unkiu sebeneng hadien kata tu try jisu lapan kre lupa ye kata bat kumtau kwa ba shwa ba unsa klat no na pedeng gisenran baun ai ki kentien ki bakham benia ki jingkai ki bakham benia sifang ka bamenta sifang ka lawai ban pen kre ki ru bakinyo yu man sim bukhuj uban sa wan hak jaka jung u ban long bat ki tingila puli kini baro hak itu ki lenong ki bahaswa te nado kedekhat ke banding kong jong ni kelenong bakhat nyo try jisu uduai na kebenta jong ki senran namar ba la de tat kapor bon saiti no ila de bekin sekami u kin sasanar fna yu ko mangi puli hakalenong ke bakhat pra ke buat ikani kelenong kumta suabun ino eki hadin bula keren sibun ki ki ula penlut ni kapor ke bakham kerpang banduai na kebenta jong ki hakmat jong kapa tehoi ni la puli ke dekat baning kong teter bo try jisu duai na mentai la diru bau kerpat yu kapa bon penan buram yu namar ba kini kisenran kinsa iswa ye ke jing penja buram yu try jisu ke jing sanar phna yu ke jing nyau yu lembat kinong palat bat kumta ui bakin sedan ru hakajing no mensim kin sngo do jingkermen bani i o try jisu balsanar phna kumta ukrpa di ukpa bun penon brom yu bo karkaba thauru ye to jing mi pat ke jung u nagi bayap hadien ba kila tab yu te kata ka de wei ka ba ar ka long bo try jisu hadien bo la mi pat nagi bayap un secure sebeneng but baki kin yo i kata ke buram ke ba ukpa ula bo na ke banta jung kumunong job halor ke pop halor setan halor ke jingyap kata ke banong ke jing aimin sim pat yeki ban penslori ki bakin beteng ya ka kam jung u hakani ke slakhndo te hakani ke dekat ke ban riu usdang ban keren pat sifang jungki lani banduai pat sifang jungki wang alapan pau ya ke keteng jome hakita ki brio ki ba mela ai hanga na ka perthai tu try jisu u long kumbu ai report yo ble bo kpa u bolong kpa jung u long ru kpa jungi ba beneng ngin sepet susui kata ai kalong kumbu ai kata kejing ke report ke manong bangala pendam i ke kam kejong nga ke bomela ai nga bat kata kalong ban pen itu yeme ublei hakini ki brio ki bomela ai nga te hoi ya bo ong ngala pen pau ye ke keteng jeme hakini ki brio ki bomela ai nga na ka perthai ke thoba ublei ukpa uyalam ya ki brio na kapor sikapor ki banlet show try jisu ngila pulih hakawen ni kilanong bo try jisu ong ba lumda ukpa uai ubrio numla banwan hau te kamut bo blei na kapor sikapor uya lammi ki brio bakinyo ito yu try jisu tingi iya kata namar ba hakatu kapor kisenran kilangit latang ujudas Iskariot ubalalan no yu lani uladi no yu katakan saja kamadian juga ni tambah ulai i lupa bun sedi yu te ndrei kini ki khat wengun ki dei ki beteng bat utrai jisu ni pulih kelnong bakhat kaban riu kedkhat kaban riu khandai kumno bo Petrus wong senong in len ku kendrat me medon ki tien ke jing im
tekini kila buat yu kila skor ke ketin ju kila nget ye bola kren tidan pat akata kapor wat la da kila yu sngo yu kim sim la nget kim sim la pediang daga donut ke ba sngur ke donut ke ba nget lut ke bas pediang ni kata bakalong ke jing sisa ting ikan mau bakidan gibriu ki ba hakatu kapor kim sim nget yu kum ki basipara bu try Jesu nang tahu Apostle Paul uba lesi hakatu kapor udan hakanu ke jeka ulai sngo sifang try Jesu tambo simpat nget yu Nringi i mahadian bala mipat utrai Jesu ni kibayam bat bola kiu sebeneng kibasipara bat kilangit hu Apostle Paul hadian katukan ni ulangit hu utrai Jesu ti kamut ma kali rukom bo blai ukran ni kibreu kalong tersiter kala abanumlong ha kaju kapor bo blai upan pau yu utrai Jesu ha kibreu ti kini keba utrai Jesu Ukraine ni nilaban sim baka khamlong kerpang lani spesifik ia kini ki khatwe ngut ki senran jung ki bala but bat hakti hakjat hadu kani kapor ti wong ia kini ki kentien ngalapan pau ia ke kerteng jomi ha kita ki briu ki ba mela ai hanga na kaperthai ni bu utrai Jesu shu penpau ya ke kerteng ke jong ublai hagerukom ke balong kerukom ke basulong naphang nrei dei namar ba ukpa wanra ki brio hu utrai Jesu sa sim ke jingkit khli banyethu haki sifang jong ublai ba ukpa ke bo ong hang ni ngal penpau ya ke kerteng ke jong mi de haba ong ke kerteng ke jome ke thau ke baya thu sifang uni ukpa ulong bakumno ke jinglong ju ke bakumno ke bau thmu ke bau kwa kata ke dei ke badan kambha bagin suthu nomor abangi ong ke kerteng ke keren sifang jong uta ubadan kata ke kerteng di kedan jimut maha pedeng jong kijat riu jong keperthai ke kerteng jonon jono kalong ke bakodor ke bakinyau bakalong ke bakentang ti bat ke thau ya ke longrenyeng ya ke jinglong ya ke jing itu yau tu briu ubadan ke kerteng kumtaru habau trai Jesu ong ngalapan pau ya ke kerteng ke jome ke thau bo pen pau uai ublai ukpa ulong kumno udan hangno ule ayu ukren ayu ke ke bo kwa ban haga jinglong kum ublai ulong ubakumno de utrai Jesu bayathu hangi sefang ublai bo kwa ngila puli na kalenong ke beningkong ke dekat ke bakat pra kumno bo trai kumno Yohanes utho ba 4 judan ublai i ya ublai nrei tang uta ukun ubala dan bat nadu ke ba meningkong agar nong ke ba ningkong ke dekat bakat pra wong om dan mano bala yo i yo blai meno ru utau khun bala khamarwe ubalong hakasedem ukpa uhi ulapan pau yo tegani ke dekat bat kani ke bangi puli mentana ke lenong ke bakhanyo ke dekat ke bandriu kidon kiju ke kentin uhi hai ke kentin penpau yu blai te Yohanes habo tho ini gospel tho na do baslang bode utrai Jesu bola penpau yu kupa hau bat hakibriu bro te utrai Jesu hakani long bakhanyo ukran so ukpa o bangalapan pau ya ke kerteng jome hakini kiba mela ai hanga ke bathau ya kini ki senran ki jung tu kapor hoi kin sedang wan ru kibriu kiban wan shau hakiban sepen pau ya ke kerteng ke jung kupa haki hadin bakilo yo sngo ya ke khubor babha jung ke gospel ban hadin bakilangit
Ti kani ke kerteng ke kentien kerteng ke kit jingmut sibun ke kit ya ke jingmut jong ke jinglong jong ke long renyeng jong ta ubekit ya ke kerteng ke jong u ti ublei udon la ke kerteng kebat ke kerteng ke jong ublei ke keren sibun sifang jong u ublei hobo penpau ya di ha ke testament ke berim ki don ki por ki bau haba keli Moses kumnongan yethu ye ki khun Israel ba me pha mangai me pha mami nga bangan net ban plat ye ki nakari Egypt nakar jinglong brau hari Egypt pos em pharu te Moses ku ban tip dekai ka kerteng bangan yethu te ublei ong lada ki keli ka kerteng junga ong haki bangalong ubangalong kata kadai ke jubab ke jong blei yo Moses ba uta ubang ngalong ude uta de kata ke kerteng ke jong u ti ke thoru ya ke jingla jong blei bo blei dan jing sedang dan jingkut ulong ujo menen menta bat sebom jukut kata ke kentien ke boong ngalong ti hakani ka kerteng ni ki ba haba keren sifang ke kerteng pat kum ukpa namar utrai Jesu haga basdang juga ni jing duai hi u duai ha ukpa de haba wan ada kata ke kerteng pat hangi pule haga dekat ke ban ningkong bu utrai Jesu ongko kpa kata kapor kalaja badu utrai Jesu haba yatho ya ke kerteng ke jong ublei uai dekat kerteng bolong kpa tibat kani ke kerteng ke bakhat yu ublei ke mukpa ka sedang kejing penen kami ka sedang haka bakham kha kedai haka por butra Jesu lawan jik pathai ha ke testament ke berim ki dan ki jaka ki bo ublei u khat i ki khon Israel kum ki khun ki jung te kani kadai kadak ba ulong ukpa jung ki ladangi pule ya ka ni ka testament ke berim naga kitab Exodus kelenong ke ba kitab Exodus kelenong ke ba sau ke khot bar fuar hang tu gong ban men ong hau paru kumni ong try u Israel kumni ong try u Israel ulong khun jonga u bakhaning kong jonga ken de hangni i bo blei upen pau ilade bo long kpa jong ki Israel namar bo ong Israel ulong khun jonga kumjo ro ngi i haka kitab Jeremiah kalonong ka balai huai ka dekat ka bakhandai Hakani kajing yithul pau jong Jeremiah wong kumni kin sewan da ka bayam bad da kijing kerpat ngan nyelam iki harut ka wa ngan penya yeki na kalenti ka babet hakaba kin jinthut namar ngalong ukpa yeki Israel baru Ephraim ulong ukhun ningkong jonga tesasin ni ublei upen pau ya kata kajing ade jung bat ki khun Israel ba ulong kpa jong ki bat ki kilong ki khun jong u Ephraim ude khun ning kong jong wong blei haka kita Hosea kelenong ke bakhat wei ke dekat ke baning kong ru ngi pulien tu men bau Israel udang khna hangta ngala ye ju ban ngala khotno ilau khun na Egypt ketu bangi puli mene naga kitab Exodus nang besau dekat arfuar Hosea uem bun spas nampat hadin jong Moses kabala tho sepang ba ubleu ong yo Moses bun ong yo Pharo ba Israel long khon jonga mentau Hosea uketiang dien biang wong men ba Israel udang khna hangta ngala ye ju ban ngala khot yo yela hai ngala khotno ilo khun na Egypt
kani kadi kijing kren kijong blay yu Hosea hakapor jong Hosea blay wang ala khot no yu khun jonga na Egypt to Isaya ru kalenong ke baning kong ke khot ke baar haba upan sngau yi kitin kijong try lani jong blay shaki khun Israel wang tus ngap ku baning bat sya skor ku khndo namar utrai ula kren ngalari bat ngalapensan iki khun te kilaila persya nga kita Isaya kini lenong ke ba ningkong ka dap de kini kijing pen snow kijong blay ye kijing snow dom kijong ye kijing bom snow bha jong ye khun Israel namar ba ki yat persya namar ba kila mun kim kwa ban kongo yo blay te hangni i bo blay Ukran sepang jungki kum ki khun ke bela persayu kamut udang dan kata kejing ting khun ki bakilong ki khun ki jungu hau malaki ru kalanong ke baning kong ke dekhot ke ban riu ublay upan pau ia kata kejing snow dom ke jungu ye ki khun Israel kejing bom snow bhai namar kim buram yu kumbadai hok ban buram yu kpa watla daki khot yu ukpa jongki malakhi iwe nriu ukhun uburam milo kpa baru syakri yelo kunrat tiladanga ngalong kpa hangno ke buram jonga baladanga ngalong kunrat hangno ke jing septeng yinga ong utrai ki pa hapi ko kilingdo ki ibenya ka keteng jonga pite pi ong hagabakumno ngila ibenye ke keteng jomi hau Isaya biang kalnong keban rufsau ke dekat ke bapra kani pat kedai keba ublay hagajing ekran bagi khun Israel kadan kejing respon jongki si ublay Hendrai menta atrai melong ukpa jungi ngilong ke dobertha ban me unong thau khiu jungi tengi baro ngilong ke kam ke kti jome hadin ki babon ki jingkran ke jong ublay ya ki khon Israel nado kalenong ke baning kong bu pen pau ye ke jing dom ke jing bitar jong u baki ya persyayu tar sitar bat hoy ki bu pen pau ru sifang ki we pat ki jet ben riu ndri mentangi i pat korespon jong ki khon Israel bamenta ki sotu baki kila yat new blay kila pensosi u kumta mentangi ipat baki pendret ki wan hajan new blay de kejing pendret ki ong atrai melong kupa jungi ngilong ke dobertha ban me unong thau khiu jungi tengi baro ngilong ke kam ke kti jongme hangni ki penpau ye kata kejing pendam jongki khmat ublay baulong ukpau jongki ulong thau jongki kumba do bertha kalong ka hai kumba ukhiu ulong ubala thau da unong thau khiu te ndala poi se testament ga batmai pat ngilam khamtam ha gospel Matthews kan no sensu bo try jisu bo kran yi kito ki balange ha u wong yaki sepang ukpa jongpi ubah beneng te ngi i bo try jisu abo lawan segane ke perthai ukham pendon kam da kane ke kerteng ukpa ya ublay ngi nda pulitatar ki bon ki khon ka lenong ke basan jong Matthews khot khan riu khot saupnyu khot saupra ka lenong ke ban riu jong Matthews khot ke ban ningkong ke balai ke basau ke ban riu ke bapra ke khandai Matthews new khat wei nang tal nong basipo arpho khandai lenong bakhat lai khot basau fulai lenong bakhat phra khot khat sau lenong ke bar fulai khot bakhandai hoi u Lucas ru don ki jaka ki ba utho sifang ublay kumukpa ya ki contain bo ong try jisu bo ublay ulong kpa jongphi tingin puli khandiat na ki ba
dan haka Gospel Matthias haka ba utrai Jesu upen pau yaki bau blei jongki udu kupa jongki habening lani ubu habening haka lanong basan Matthias dekat kan riu trai Jesu wong tepen syai kumta ya kajing syai jong pi khmat ki briu bakin yo i ya kajing la babha jong pi bat yo yaro ru yu kapa jong pi ubah ki bening ti hadin bo trai Jesu uladep kran sifang kabala iki kam ki bapen ki balong kajing ki bakum kajing syai ong yaki bakin pen syai kajing syai jong ki kabangi puli hadin ba ketu kajing ong jong trai Jesu suk ki ba duk hakaman sim na ba kinya yo ya ka khando ba tar ngi i gitu ba ngamat suk ki ba duk hakaman sim na ba jongki long ka hima ki beneng ba tar dan la poi ke dukhan ka ba khan riung i bo trai Jesu ukran sifang ublai bo ulong kapa jong phi ubah beneng ti hang ni upen pau ke igaman ke jong kapa bagi ta ki banget yung trai Jesu kin pensyai ke jing syai jong ki khmat ki briu ke kita ke jing syai jong ki khmat ki briu kamot ki jing le babha ke jong ki ban pau kan long ke jing ro yu kapa jong ki ubah beneng hakan long basan ke khot basau san pan wong bapin yo long ki khun kapa jong phi ubah beneng na bau penmi ya kasngi jong haki basniu bat ki babha upha ru yo slap haki bahok bat haki bomhong haka dukhat baso phra wong namar kata phinyelong ki bajanai kumbo kapa jong phi ubah beneng ulong ubajanai ni ya kaman ke jong blai ba kita ki banget yu trai Jesu ya ki bala tingkhun bakilong ki khun blai bakin pet show blai kum kapa jongki bat bakin tep ulong kumno ubakumno une ublai ubolong kapa jongki bolong ubajanai kumbangi puli hang ni bat ukmin tiru bangingin ya kajing keban long kajing ero lani kajing penun buram yo kapa ti kani kadai kata ke bau trai Jesu ong alapan pau ya ke keteng jumi ha kini ki pamela ai hanga te hoat kendang sadang dansu ki weipat ki bau bleu ke pau ai ho trai Jesu bakin yo nget hu bat bakin yo tep bat itu ya ke keteng ke jong ukpa ubah beneng te ngisam susuru ha ke Gospel Matthias kelenang bandriu ke dekat ke Baningkong Kebong tu sumar ban omle ya ke babha jong phi khmat ki briu khnang bakin khmi ye phi lem da kumta phim dan nong ho kpa jong phi ba bning hangni pat u trai Jesu ye thu ska wei pat ke jing si sha phong kpa jong yu ba bning ba u ai nong ye kita ki bale i kam babha jong ki lada ki le ye ki khlam da putron sing khlam da panbana khlam da kwa ba ki briu kan tim ki le jar ki kam babha jong ki te blai u ye i kata bat ye ki bakom kita un sai nong ye ki kat ba ki to pat ki balada penbena sifang ki jing le babha jong ki trai Jesu ong ki la dap yo e la kanong kamat ki la yo e ki jing ro ki briu te ka kut no hang ta nrei kata kanong ka bau kapa u pen khre na ka banta ki to ki bale haka bajar ki babkwa banda putron sing banda penbenai ye ki kam babha jong ki ye kata anam yo tang de ki to hi ki ba deban yo te haka nong ka ban riu hi ka dekat ka balai ka bersau pat ni puli trai Jesu ong rei me haba medale ki jing ai jing isnei wat ai ba ka ketiga diang jome kan tip ayu ba ka le ketiga man jome ba kata ke jing ai isnei jome kinyo long hakabari ba ukpa jome bu i hakabari un ai nong yome hakabapau ni upun sai susu ba bangile ye ka no ka kam bahana menta ki parbriu nile hakata rukom ba kham da pen bana sifang kita jing la bhajungi te kalong kum ong no bale hakabari lani hakabar jar ye ki kam bhajungi
tu blay unsai kanong yang ipat hakabapau kamat baki briu barok kin sei ia kata kejing yo jongi kata kanong no blay hakal lenong ke benriu biang Matius kedekot ke benriu pad wong drimi hamba me duai tulit rung sila kapulit bad hamba me lakang ye kejing kang tu kerpat yu kpa jumi ubah keberi tu kpa jumi ubu yu i hakabari un ainong yami hakabapau sesin ning i bo uni bo try su hikai ngi uni blay bo blay balong nong thau jong ka breng bat ka khndo habangi langet try su lai boringi bangin nong ki khun ki jong bangin la ban khat yu ukpa jong yu ba breng bo ni blay ai nong ru ye kitu kiba duai hakabari kiba mdakwa ban penpau sikiwei ba ki duai nomor ki don hakatu ka por hi ka bo try su don ka sla khando ki don ki nong elam niam ki don ki brio ki badakwa ban penpau hakmat jeng ki wei ki duai kumta ki yeng khnang haki lat hakabaya sibon ki brio ki lenti saudong jungki bad ki duai hang ta khnang ba ki brio ki ni i kata kadai ki jing kata kajing sarong bakan zaman sim kebakwa ban advertise lagi la ban ongkum ni kisngi kwa ban pen i ladi tingi imro ka perthai ka balong kumta bangi da kwa pen pau i ladi yeki ya kono ka ba bha ka bangi le lani ye ka jing duai ki jongi lain na ka bangi duai pan hoi kum ha ka jing seng ha yemani but ha ki jaka ki ba ngiyo ban penlong ki jing duai ki ba kerpang ti kani kajing tingkhon kajong blay kawanra ye kata ka jinglong kapapat kajong blay yangi ti kadai kawan lengba kajinget jongi hau Jesus Christ haga gospel Yohanes ngila puli nadu kalanong ka baningkong kadekot ka bakhan ar kay tho syai bagi banget lani ka bla priang yu try Jesus kita lai bor banong ki khunu blay ti kita ki lai bor banong ki khunu blay kita kila ban khot yu blay bulong kpa jungi ubah pening ngan puli gospel Yohanes nong baning kong ga khot ga bakhanar ki kentien gi bong kumni nrikat ki bala priang yu hakito ulai bor banong ki khunu blay kata hakita ki banget hakaketeng jungu kata kadai kajing ai bor bat nanang pen janai sisu ia kata da kajing ai mensim bakhoi marbo try jisu umdan shu marmet hakani ka perthai re ulapha yu mensim bakhoi bo mensim bakhoi un pen pau yu pa hangi bangi ngila ban khat shu blai ban ongko pa jungi bhabaneng te kata kadai ke bangi upol upan syai sefang kajing trai mensim bakhoi habau don po jongi hakalan siti sinong rom kan nong ka pra ka dukhot ka bakhat san hangto wong namar phimsim la pdiang ye ka mensim kajing long mrau pat ye ka ban septing nri phila pdiang ye mensim kajing tingkhun da ubang ye yam kerpat aba ko pa te habang udan mensim po jongi kedon kata kejing lat lut bat ka basisha ru kejing ade jongi bat ublai bolong kpa jongi bah bening bat bangila banong yu ko pa aba kadi ketin Hebrew ka bomot hi ko pa te bat wong kedekot bakan riu tau mensim ikan uya pla syai rengkat bat kemensim jongi bangilong ki khonu blay tu mensim open tikna open sisa haka donot ke jongi ki banget hau try jisu ba ngilong ki khonu blay kawan kejing pen scam kawan kejing pen tikna ngim sngo atatin habangi ong yo blay bo de kpa jongi ba beneng ngilit dekata kejing sngo scam bala ai boringi banong ki khon jung nomor bangilanget ho try jisu tenalor kata mensim kho jong blay bo po jungi unang pen scam shu kata bangin sngo slor ban duai
hakmat ukpa jungi ubah beneng tila da fimpat pediang yu try Jesu kumunong pen emu jong phi la fimpat nget hu pinam yo ai kata kejing sno tikna bo blei ubah beneng ude ukpa jong phi ubah beneng ublei badan bor baro ublei jong ke beneng bat ke khendo ubala thau ki baro ubala penlong ki baro ba phila ban khat yu ukpa jong phi ubah beneng ukwa babaro ngila ban khat yu kumta nrei dan tangkawai ke bobo yang ai phi ndei kano ka nyam karukom nrei bo tangkawai ke kendon kata kalong bangin nge ngin pediang yu khun jong u Jesus Christ ubol la pha khnang banwan segane ke perthai ban pen i ban pen pau ubolong kumno ublei uta ublei bukpa ban ba nyo ban penem yangi naki pop jungi khnang bangila ban khat yu ukpa jungi bhabening khnang bangi nyo ikata ka hok ban long ki khun ki jungu lani ka bor ban long ki khun ki jungu khnang bangi nyo ban kerpat ike bangi dan kam na kumuk pa jungi bhabening ubala ban ai kanu ka bangi pan ha ka kerteng ka jong try Jesu tigini gide jing sisa ki ba manga phi ngi habban sutho bha ladangi kwa ba ka jing em jungi kum ki banget hu try Jesu kan nong ka jing em ru ka ba dan ka jing mut ka dan ka jing dei ka ba man ka sngi ka ba sisa bat ublei ukpa ublei khun ublei mensim ba khut ubolong wei ublei wong sepangil di bolong wei but how new ublei wei don laingut katau kpa ukhun but mensim bakhoi tiga dekat ke ba kani ke jo dekat try Jesu ong ru ki jongme ki lalong temel ay ki hanga but ki sumari ka ktien jongme temenang le kran ba kini ki ba ublei ai how try Jesu bakin nget kin wan su try Jesu kin nget hu kin bod yu try Jesu kam bagi long ki jong un rei ki dei ki jing thau ki jong blei ki dei ki breu ki bo blei lo penlong bat ka jing long try hlo jong ki dei bleu ko pa tuong ki la sumar ya ka ktien jong me ka ekata ka ktien ka jong blei ka jong ko pa ka dei ka ta ka ktien ka ba Ukraine kumno Ukraine lembau khun jong u Jesus Christ try Jesu ulawan ban kren hapdeng jungi ya ka ktien ka jong kpa ban ni syam hakitu ki dekat ki bangila puli kitu ki we ki lenong ki bahaswa bo try Jesu ong ngam kren naldi ndrei ka ka bo kpa upha inga ban kren nga kren ya kata te haga lenong ka bakhat ar jong Yohanes ka dekat ka ba sof khandai ka lenong ka bakhat ar ka dekat ba sof khandai wong nabanga ngamsim lakren naladi nriu tau kpa ubala pha yenga uta ula ai ka hukum hanga ka bangan ong bat ka bangan kren de blei bo pha yo try Jesu ka bon ong ka bon kren ha pedeng jong ni ki breu te try Jesu ula kren hakini kisenran iki bo kpa ula pha yu ban kren nakata ka daw ong hatu ka khot ka ba nriu wong bo la ai ya ka ktien ka jong haki bat kila priang kamot ba kilangit ya ka ktien ka bo try Jesu ula pen pau ya ka ktien ka jong blei
yang tu kena nong bukannya. Te uang ni kila sumar ia keketin jomi. Te habong sumar kam tau tang balangit. Mereka tauru bala kongo ia keketin kejung blay. Hoi kani ke Bible hiru barok kawai kedai kebangi ong keketin kejung blay. Namar lengba jong ke Bible ublay ukeren ni kibriu baro. Kat kibopuli kani ke kitab kani ke Bible kiyo snow ia keketin ublay. Badah bakingin ki kongo ia ke ke baka ong kani ke keketin ublay kiyo ya kejing im. Khadkhot bakhan nyo, hei kaban nyo. Mentah kia tip baki barok ki bamela ai hanga ki long nami. Khot bofra namar kita ki ktin ki bamela ai hanga ngal IT haki. Kita ki lapdiang bat ki tip sisya bangalami no nami bat ki layengit bala pha mami nga. Tikini ki kentin ki bo try su ai kum long kumanong no kum ka report show bleu kupa wong iki ba mela pha inga mangan keren haki kila pediang bat kilangit kata kedai ka report ke bau try jisu wong sifang jung kini kiba langit hu wong ala IT kita kitin ke mela ahenga bat kila pediang bat kita bisisya bangalami no nami bat kila yenget ba lapha mamiyenga kila sung scam kila dangit scam bo try jisu one no blay one no kupa bat ba be kupa bo lapha yu ban one second islakando tingila pulih ki babon ki tukhon hakila nong ki baswa kani gospel units sefangata tikani ka por ke bo try jisu pan upentip show kupa ikini ki kadukhon kebab khandai nga duai na kabenta jungki ngam duai na kabenta kata percaya dari na kabenta kita ki bamela ahenga na bakilong ki jongmi tingi ni ya ka benta lani ka role jong ka jing duai bo try jisu duai ukerpat na kabenta jong kita ki balangit hu ki bala pediang ia keketin ke baula ai haki ke ba long keketin na ukpa bu duai na kabenta jongki namar ba ki don kam ia ke jing pet ke jing khmi ke jong blay ukpa kata kedai ke bu try jisu upan pau nang magini ki kentien ke jing duai jong usau ukpa tingi i hang ni kat no ke badan kam ba ngiru ngin beteng haka jingim jungi ban duai na kabenta jungki wei kumbau try jungi Jesus Christ duai na kabenta ki ni ki balangit hu hoi haka benta ka jung uhi la ka jung hado menta uyai sait na kabenta ki bangit tenri kediru ke kamram jung kita ki balangit hu bakin duai na kabenta jungki wei pat omtang na kabenta ki balangit how try jisu ndre bengin doiru baki weiru kinyo tip yo itu yo kinyo mat ye gani gajing embom jukut ye gajing map iki pom ye ga jingkular ye gajing mi pat nagi bayam banyo ban im shadu bom jukut haka hima ka jong play tika role jong gajing duai i ka don ne bangi ibu try jisu hi wai ga nuksa jong gajing em la jong ba ka de gajing em ka ba ka jing duai haka gospel Matius Lukas Markus ngi puli ki bon ki bentah ke bala tho habo try jisu penlut bro simit haka jing duai haba kadon kono ka kam ka ba kerpang ka ba ude benne de kata ka de jing em jung ka ba ka jing duai ni la puli ye gani ha usnam arjar arfuai arfuar ngi la khampelut por ka bede ba ka jing duai te kadang don haka playlist jong ka ki Bible study jong ka balang ni halom siam pila man pet na ka playlist
ki Bible study kata kadai ke keteng jong ke playlist pinlap ke tugas ke benta ke series ke badai sifang ke jing duai ke dan la ke jong ru ke playlist ke bakerpang sifang ke jing duai pinlap kita ke playlist dari search ha ka YouTube channel jong ke balang ke bakerteng lom siap Presbyterian Church lada fikwa ban pulih khambania sisu lani ban sngap sisu khambania sifang ke jing duai te kata kadai ke ba ni ne bo try jisu utep bo ham ki but utep ro bagin se kendo ki jing ma utep bagin sesngo kenja utep bagin sapoi keput bagin sngo bam dan jing kermensyu bagin ting kin ri ter kumta bar preng kita boro ai ki de bot da ketir thama bagin nyedai ladi ai ki de jing kular ki basulong tangnasla nreule ya kata ka ba la ban trekam but ke ga bole try jisu kalong bo duai nam ta jungki shauk pa te manga firu ke jingerap ka basisha yeno ke bangi ni sodan kam bakinyo ya ke jing yarap ke dai bangi pentep ya ke jing dan kam jungki shauk pa nalor bangi pentep ya ke jing dan kam la jong shauk pa te kani ke dai kenuksa ke ba krau bha ke bau try jisu upen i daladihi bau duai na ke benta jong ki wei uduai na ke benta ki ban ikini ki banget hu to kopor uduai ru na ke benta jong ki ban sanget hu katangin si i pat nangi beteng sisu iki dekat jong ni kelenong ke bakhan nyu te ke dekat ke bakhat wei wong ki baro kijonga kilong kijong meru bat ki ru kijong me kilong kijonga ru telepenon brom yang haki te kata ka ba ukran trajisu ni kalong nomor ba ublai kini ki balangit how trajisu kilong kijong u bat om tang kita rei baro kijing penlong ko jong ublai kilong ru kijong trajisu kumukhun jong ublai te hangta utra jisu ong la penan buram yang hakani but kumjoru kini ki balanget hu menta kilong kijong u kilong ru kijong kupa namar uang hatu dekat ke baswa dekat basifau hai ke dekat bakhandai uang na bakilong kijong me to ketu bang ya keren mentan ke dekat ba sifo gum nei ba khatwei ha to khatwei par wong te ngam don shu akata ka pathai rekini ki don akata ka pathai ngatingan sawan chemi ko khpa ba khoi to ripen im yaki ka kerteng jumi yaki ba mela ai hanga bakini long sitli kumbangi ngilong kata kadai sakawai pat kejing betengi kejing duai mentau duai om tang ba ublai un sumari ki un pejiki namar utrai jisu unum dan sio ke pathai ndrei ke wei pat ke bau utrai jisu usdang ban kerpa nam ta jongki kalong bakin nyelong ke wei tingin senang beteng sisu ya kani ke phangpat ha ka tayo ke banwan namar kidan gitu khat sedien ki bangin si ibu utrai jisu biang ukerpan ba kinyelong ke wei ba dak jing nyelong ke wei jongki ke pathai kan yo tip bala pha ukpa yu syagani ke pathai tu boleh un kerku ya kani ke jing puli jungi ke tien ke jungu akani ke janmit nam ta ke buram ke jungu amen tungin ya duai kukpa jungi bhapening nyangu emen ta ke tien ke jungmi try melong ublai ubadan bor baro ngila puli ke jing sisa ke tien jumi iki tien ki bo try jisu ulakran lembaga ni ke gospel Yohanes ban mentangi puli ye kitien ke jing duai ke jung habo la duai same shwabon saiti no iladi ba kin sanar phna yu bon sha e ke jing yap hlor ke ding phna bad ba ke singi ke balai un sami pat ban hadien kata un skill shebneng try ngi aingu eme bangila yo
iki bakodor lembaga ni kajing puli jungi ketin jume ni kapor ya ingo try bangi polis fangi senran ba kilangit ba utrai jisu wan name ublay ukpa but de mame ubla pha yu ban wan shaki shagani ka perthai but ba ukran ru ya ketin ki jume but ba ki haba kilayo snow but kilangit igini gijing sisha kilangit kila pediang ru kila sumar ru ia keketin ke jongme atrai sisha kani ya hikai ingi sipang kata gijing long senran ke sisha bahabangi yo snow ia keketin ke jong trai jisu bangi puli keketin ke jongme ke bame snow bah nangi kalong bangi ngin sumar keketin ke jongme ngin kongo ia keketin ke jongme but kini ki kentian ki bau try jisu la keren men bau dang dan hakani ka perthai kilong ki bakham pentikna pen scam sisu ya kata ke jing sisa ba me mala ai ha ui ka ketian ke jome ba ka ketian jome ngin yo sngo no u but bangin yo nget but yo ya ka jing im bam jukut bangin yo itu ya me bleu ba em ba melong pa jungi ba beneng but pamela kularu ya ke jingyo kanti ya ke hima ke babam jukut ke jome ke bansawan try to isne ban yirap ingi banginang penak jingmut ya kini ki jing sisa bangin yo ya ke jinget ke bakham scam sisu nginang jan seme bana preng jungi ke bampat nget sisa meru try to isne ban penpau ya ke ni ke jing sisa ki donut ki jongi kenang bangin yo nget hu try jisu bolong khun jome bolong ru uta ye bome malapha ubala kran ni ketin jome bola syak nang ru la wan ban IT khnang ru iladi banyo ban suspa yangi naki pop ki jongi try to snow gini ki jingkat pat ki jongi bangi pan gini baro ke keteng ke badan botam ke jong try jongi Jesus Christ baraka bawai no ru to ai ba ke jing ai ke badap biang ke jong u ke jing ba ke jong pleu kpa ke jing slok bathiang mun sim khu ke na shong kar hai lam bat ni baro ki badan hang ni bat haklang setlak ke perthai menta bat hadu halakataru amen.